hadin jaka jing syak salad ka jing syak kran maka jing syak nyon na kiri baper na keleng sudong jaka perthai ya kari China hakabai dei bakumno kari China ka pek ka bu ka penyaj ya ki muslim ki badan po kari China kari China mentak ka kenti kala shim sunya ka senjam bahkan le no da kan ka we ka senjam kum chibenta ban pen bha ya ki red kiria ya ki we ki niam ki bamde ki buddhist ki badan hapo kari China bat kan ni ka ching pen bha hak bak communist party jagari China ka thmu ban le ki red niam ki badan hapo kari China kalang ban pen bed lane ban penya ji kita ki red niam kat kum ki riti ki dustur jang kari China bat kum ju jang ka communist party jang kari China House nam arajar khat kendai kata hu benai November u presiden jagari China u Xi Jinping haringkat ki nong bur jong u kile shang meeting hapo kan nong ba Beijing kum si benta banyak kren halor kene ki isu jang ki niam ba per ki badan hapo kari China hak ban nakate ke meeting u Xi Jinping harangkat ki nong bur jong u kile ya rai ban le no da kan ka we sin jam kum si benta ban pen bha ya ki red pa bat kum ju ya ki red niam ki badan ha kari China bat kane ka sin jam kalong ba u Xi Jinping ula batha hadu khan rewat ki export lane ki break bat tebet bakin check bha bat pule bha ya ki kat niam ba per kan thop lang ya kat ba Kristan kum ju ya kat ba Quran jakan niam Muslim bakin khmi bha balle se ya dan ganono ka jingduna lane ka jingtho persyai communist party jagari China kita ki khan rewat ki expert ki haban edit lane pen kelana bat thoi ke ke babha persyai communist party jagari China Henry takane ka jingle jagari China Henry kari China kelapan misnan daki kendon hakabai dei bat kiniam ki badan hapo kari China kini ki kendon ki long kum sibenta baka sarkar jagari China kan yo ban kontrol lane kan yo ban penyat bha hakabai dei bat kiniam hapo kari China bat kini ki kendon ki long baman ginu ki jingle niam ka sarkar jagari China ka dei ban chek benia bha ka sarkar kari China kala borui kendon hakabai dei bat ka jingle sobha hakabai dei bat ki lain niam ba ka jingle sobha hakabai dei ki lain niam ki di ban dan da kapor hak baka sarkar jagari China kan sabu ki jaka pelong ya jingle niam ki ba per ki badan pokari China ru ki de ban long ki ba biang thik pathik bat amban chu pelong klumar sane satai ka sarkar jagari China kala pha check baru hakabai dei bat ka jinglom ya ki donation bat ki nugino ki jingle niam ki badan ya ka jinglom donation ka ba anpalat ya ka sispa hajar yuan lane khat arlak tingka ki authorities ki deban pentep bran syaka sarkar jangkari China hadin bakari China kala de pas kini ki kendon ki batmai bat kum juru hakabai de ban penbahal ne ban edit biang no ki kat niam ba per ka sarkar China na du tu snam hadu menta kala pej benia ba yaki niam ba per ki badan hapo kari China hakaba hakini ki snam ki baladab hi kari China kala ban pen prabon teli ki jingtai jengki niam lane ki yeng mane Kristan ki yeng mane Muslim kari China kala ban pen pra hakaba kari China kala ang ba kita ki jingtai kita ki yeng mane ki dei ki bala tai bian hapo ka kendau jang kari China